Khublei shibun paralok ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Western Khasi Channel. Mynta ngin ïa peit ïa kawei ka film ba la ai kyrteng Wedlocks ba la pynmih ha u snem 1991. Ha kaba sdang jong ka film ngi ïohi ïa kawei ka ïew dih ksiar bad mawlynnai ha Los Angeles hapoh America. Hapoh jong kane ka ïew ngi ïohi ïa shijur Frank bad ka Noel bad u paralok jong ki u Sam. Bad kine ki trei kum ki sweeper ne ki nongpynkhuid ha kane ka building. Bad ha kawei ka miet ki la pyrshang ïa kaban leit ban pynkhuid ha kawei ka kamra ïa kaba ki la buh bha, kiba la tyngkai ïa ki ksiar bad ki mawlynnai. Hynrei ki guard ki la ong ba phi la bakla ba phi wan pynkhuid ïa kane ka kamra. Hynrei ki ki don ka jingthmu kaba sniew ïa kaban tuh ïa kita ki ksiar. Bad u Sam u la shoh ïa uwei u guard da u dieng pynkhuid. Bad ka Noel pat ka la pyndonkam ïa ka pistol elektrik ka jong ka ha kaban pynïapler ïa kita ki guard. Bad ngi ïohi hangne la sei lut ïa ki tiar ïa kaban pynïoh ïa kita ki mawlynnai bad ïa kita ki ksiar. U Sam u la drill ïa kata ka locker. Bad u Frank pat ngi ïohi ba u la leit ïa kaban pynjah ïa kata ka alarm lane uta u wire uban pynriew ïa ka siren ha kaba ki guard ki mut ïa kaban press. Bad ki la tuh lut ïa kita ki mawlynnai hangta bad ryngkat ruh ïa kita ki ksiar. Hynrei ha kata ka por haba ki ki la mut ïa kaban mih na kata ka jaka, la wan ki pulit. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ki ruh ki la ak kum ki police officer ha kane ka por. Bad ki la mih da kaba suk na kata ka jaka bad ki mih na khmat jong ki pulit. Bad kine ki pulit ki la kylli jingkylli ïa kine ki lai ngut bad Frank u la jubab ïa ki ba kito ki nongmyntuh ki dang don hapoh jong kato ka building. Bad ki la ïawer ïa ki ïa kaban leit pahara ïa kita. Bad u Sam bad ka Noel, Frank pat u la shong noh hapoh kali ryngkat bad uwei u pulit officer. Bad hynrei kane kawei ka pulit da ka ïohi u kpieng ha ka Noel ka la tharai sniew ba kine hi ki dei ki nongtuh. Bad ka la mut ban contact ïa u police officer jong ka, hynrei hashwa kata u Sam u la siat noh pynïap noh ïa ka. U Frank pat ha kata ka por u shim ïa kawei ka kali jong u police officer bad u phet noh na kata ka jaka. Pulit ruh ki la beh ïa u bad da ka buit kaba stad ka jong u Frank u la set ïa kawei ka thliew lane kata ka tunnel surok hangta. Pulit kin ym lah ïa kaban beh ïa u. Bad ynda ki pulit ki la poi ha kata ka kali, u Frank u la trick sa kawei ka trick ïa kaba phah wan da ka kali thylli ha kata ka jaka khnang ba ki pulit kin leit check bad ma u pat u nang leit phet noh. Bad u la phet noh sha kawei ka thliew jong ka surok bad u la ïaid suk noh nangta ryngkat bad kata ka ksiar bad ka mawlynnai ïa kaba u ki paralok jong u la tuh. U la leit noh ban ïakynduh ïa kine ki arngut, ka Noel bad u Sam. Hynrei ki pat ki la shet kylla ïa u Frank, ki la siat noh ïa u Frank ba un da ïap. Bad ma ki pat ki la ïaid lang noh arngut. La shift noh ïa ka scene ha kawei ka bus ba kit ïa ki koidi lane ki nongleh kam sniew lane ki nongtuh nongpynïap briew. Bad kane ka jaka set ïa kine ki koidi kaba kyrteng ka Camp Holiday. Hangne ngi ïohi ruh ïa u Frank ba u la don lang ha kane ka bus ban leit sha ka Camp Holiday. Ha kane ka jail baroh ki koidi ki hap ban shah set 12 snem. Bad la don uwei u nongpeit ïa kane ka jail bad u la batai ïa uta u jingdeng ba kyrteng u Wedlock lane uta uban teh ïa ki na ryndang. Bad u la batai ïa ki ba une u don ka jingïaconnect bad uwei na pdeng jong ki, kaba mut ba arngut arngut kino kino kiba pyn-scratch pyndkut lane kiba mut ïa kaban pyndkut donbor ïa une u jingdeng kin sa bthei ha ka ryndang jong ki lane ka khlieh ka jong ki bad ki la pyni nuksa da u statue hangta. Bad baroh ki koidi ki la i ma ïa kata kaba une u nongpeit ïa kane ka jail u la pyni. Uwei u officer u la batai ïa u Frank ba um dei ïa kaban law ïa une u jingdeng namar un don hapdeng ka jingma, um dei ruh ba un phah scratch lane ban pyndkut ïa une. Ïa une u senior uba la shong slem ha kane ka jail, teng u Emerald, u la ai kyrteng ïa kine ki koidi iwei hadien iwei bad u leh boss bha. ha kane ka jail. Bad ngi ïohi la ïalam noh ba ïa baroh kita ki koidi thymmai ha kane ka jaka ïa kaban ïa bhah lane ïa phiah ïa ki kam ki jam. U Frank u la ïakynduh thymmai u paralok jong u, u kyrteng u Til, uba trei ha kawei ka jaka lane ha kawei ka machine ïa kaban supply um dih ïa baroh kita ki koidi ha kane ka jail. Bad ngi ïohi pat ha kane ka scene ïa une u nongap ban peit ïa kane ka jail. Nangta u la khot ïa u Frank ban ïakren. Bad une u nongap lane u trai jong kane ka jail u kyrteng u Holiday. Bad u Holiday u la kylli ïa u Frank ba shaei u buh ïa ka mawlynnai lane ka ksiar kaba shisha, kaba ïa ka Noel bad ïa u Sam u la ai da ki ksiar bad da ki mawlynnai kai, ym dei kiba shisha. Bad lada um ïathuh kaba mut ba une u Holiday un sa extend biang ban set ïa u Frank sa 12 snem. Frank u la kyndit haba u ïohsngew ïa kata. Hynrei u la pyneh la ka rngiew bad u la shim ïa kawei ka tiar, u la kyndang ïa une u Holiday bad u la ong, nga la long uba la pynkhreh lane uba la ready ïa kaba ngan shong biang sa 12 snem hapoh jong kane ka jail. Bad ngi ïohi la shift biang ïa ka scene bad la rah ïa ki ha ka jaka bam. U Frank u la shong bad u Til u paralok bathymmai jong u. Bad hangne la wan kawei ka koidi kynthei hangta kaba kyrteng ka Tracy. Hynrei u Frank u la leh kum bym mon ïa kane bad u la kynriah noh na kata ka jaka ïa kaba un leit bam noh shawei. Bad u la ïaid kai noh nangta, u la leit noh ïa kaban thiah. Bad ynda la thiah baroh ki koidi, u Holiday u la wan ïa kaban phah kyrsiew lut ïa kita ki koidi shynrang ha kaban check ba la don ba leh tam na pdeng kita ki koidi. Bad ki la lap ïa ka jaka thiah ka jong u Frank ba ka don ka synduk sikret hangta. Hynrei u Frank pat um shym la dih sikret, hynrei ïa kane ka bynta la leh da une u Emerald lane u senior jong ki koidi, ïa kaba u Frank un sa ïoh ïa ka jingpynshitom. Bad ïa u Frank la rah ha kawei ka custody ïa kaban buh ha ka um bad set da kawei ka jingkhang. Bad haba kumta une u Holiday u la pyrshang ïa kaban kylli u buh haei ïa kita ki diamond ne ki mawlynnai, hynrei u Frank um shym la ïathuh. U la tap biang ïa kata ka jingkhang lada u Frank um ïathuh. Hynrei man ba u kylli, Frank um shym la ïathuh. Bad une u Holiday u la sngewwit bad u la khang noh syndon bad u la leit. Bad la don ba phone ïa u hangta, u dei ban pyllait noh na kata ka custody. Une u Holiday u la plan sa da kawei pat ïa kaban pynshitom lane pynsaja ïa u Frank, khnang ba u Frank un ïathuh. Hynrei u Frank u pyneh beit la ka dohnud ïa kaba un ym ïathuh. Ha kane ka bynta pat ki koidi ki ïoh ka khubor kaba bha bad kaba pynsngewbha ban enjoy ïa lade, ha kaba la pyllait lang ïa ki koidi kynthei bad shynrang khnang ba kin ïoh ïa enjoy ïa ka met ka jong ki ha kata ka jingshong koidi kaba 12 snem ka jong ki. Bad ka Tracy ka la wan bad u Frank bad ka la ïathuh ha u ba ki dei ki wedlock partners, ha kaba kumba nga la batai ha khmat ba ki don ka jingïaconnect kaba shispah ïa. U Frank u la kyndit haba u ïohsngew ïa kata. Bad ka ruh ka ong ba ka plan kumno ïa kaban ïoh mih noh na kane ka jail. Bad ine i la don ha kawei ka private room ïa kaban ïa plan ïa kita kiei baroh. Hynrei ha ka por ba ki ïa plan kumta, u Holiday u la peit shuh na ka kamera ka jong u lane ka CCTV footage ha kaba ine arngut ki ïa leh aïu. Ha kawei pat ka bynta ngi la ïohi ba kine ki arngut shi paralok ki la ïa plan biang ïa kaban weng ïa uta u wedlock, bad ka Tracy ruh ka la kwah ïa kaban wan ban ïarap lem ïa ki. Hynrei une u Emerald u la hukum lane u la maham ïa u Frank ba um dei ban ïajan bad ka. Hynrei ha kaba u Frank um jubab ei ei ïa u, u la pyrshang ïa kaban ktah kti ïa u Frank bad kine baroh arngut ki la ïa kura hangta bad ki la ïa khun hangta. Bad u Emerald u la ong ïa u Frank ba un sa ïakynduh lashai ha kata ka jingïakhun kaba habar. Paralok, ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka bynta, kata ka long ka bynta kaba ar jong kane kajuh hi ka film. Sngewbha da share, like, subscribe.